Warga Patisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, khamstet, khamklan, batbaduna bam umpnya. Kinoilam Jongka Khasi Student Union, Lingam Hneng Bray Area Unit, Hakarp Khandai Trigursaw Arajar Posan, Gladawai Khasi Hills, Atanma District Council, Bankindra Trading License but Labor License, Naphang Yudukan Jongki Barjilla, Kibile Kai Kabateng, Hayo Shillang. Hagaji Akademiki Lar Patai Kubor, Hadigaji Kundo Yo Chief Executive Member, Khasi Hills, Atanma District Council, Pa Winston Tony Lingdo, Present Gaseng Usamla Anselm Rentong, Ulayat Hu Bahaga Jingkenra Jongka Seng Dangshan, Kalab Balai Spa Teligi Dukan Jongki Barjilla, Berkumban Rus Pangut Kinong Turegi Bamdoni Student License, Berkeleba License. Ulayat Hu Ru Bakalong Basngosi Bagi Barjilla Kim Ken Snap Satya Wadu Sordash Nong, Nama Bagi Wai Kidukan Negi Trai Jilla, Claim the Yoshua, Yaka no objection certificate, no Sordash Nong. Ka dawa penlong yang iban wan kendu ya ECM kumjuri EM jong katret minta kasni kalong ba kajing jelai ki parjala ha po yau shalang kum kaseng haka artarik benai jong matau benai ni la persyang ban lum ban lang dakaba khenrai ki kot kisla jong ki barjala ha po yau shalang bat kum kaseng ngilap ba shibun teli ki dukan ki ba klem penbiang ya kot kisla kumju ki nong trero ki klem penbiang ya ki labor license ka jongki kumta kum kaseng da kajing sokya ba kajing bam penbiang kini ki mendiar ya ki kot kisla ka badon kam kalong ro ka jing dunong ya ki samla ki bawat kamodam namar ki kam kijam kila kni lut maki kumjuro ya ki pajba nata ka council khamtam hakabay ade batka trading license kanu ka jingdu nong ya ka district council namar kini ki barjala kim penbiang kim shna ya kita ki kot kisla kumjuro kabu jingma ya ki kum ki pajba namar kajing jelai jong ki mender hapok katai ka yo shalang ki bambiang ki kot kisla shibun kum kaseng ngila sakhi bat ngila lap ki jingje ki ba ngimla ban pediang haka imlang salang haba jia kum kini ki jingja ki ba kta mat yong yang ik jaj benriu ba kum kajing sha jorong kti yaki kentai ki kena haki barjala batla daja kum kini ki jingjia ngim don hi kata kalat banwat yaki namar dangi kli shaki snong ki thau bat ki try dukar ki kim biang yaki record ki jongki ba yaka jakasa yaki kot kisla ki jongki kumta hakabaya dei bat ka jingwat jing shane ngila yokran halor kini kimat ki babun bat I CEM batan borok jengi iba di page ru yaka trade mo na kaliang jongka council ha kila ai jengmut yang iba kila kular yang iba kin le kim patnang ong ya kapor lano ndrei kila kular yang iba na kaliang jongka council kin sa le ya kabanot kam bat kin sa pentip yang kum kasen ta kum bangala ong menemo kajing khenra jongi haka artarik metau benai te ngilap kumba laispak teli ai kidukan kiba don kiba layap but don kiba claim shna hiru yaka trading license but ki nok tray mo kini ki nok tray ki labor daki spa ngot ndru spa ngot ngi yo lungkat kum ka jingtip kataru hatang shisni don kiba ngi claim yo khnraru ndai kini ki ndru spa ki nyu spa bangilum daitang men haka artarik bangilai khnra haka yo hang dai ka number katkum ga jinglek inspection jongi kalong laispa haktu por kata dai por liur ma impat kran yang por tlang menta por bla por ada dala dai por tlang menta ngatrai ka number kan se increase kini gidukan de mostly kini gidukan ki khang marok ma
parok ki khang barak por bangile yang tu pelitang lais patli kini ki lais patli nak kini ki lais patli ngilap tang santli ki balong valid mah kita gi badon ya ka trading license ka ba tikna bat ka babyang bat kwi kot slar ki byang dai deres nang ta sibun nak kini ki dei ki kimdon ya ka kimdon sendon ya ka trading license kimdon ya kimyo ya ka NOC jong ka snong ro los nang ta ki don kitu ki baladon trading license nadu muchwa nadu kisnam ar hajar hadu ki kabala yap nadu snam ar hajar iwai hadu munta kirang batsa ya ka trading license te kini king kidaw ba kaba penlong yangi bangin pek pikir ba mo ikum kini bat munta hakpor ba nilai kendo siam tena kaliang jong la kular ba kin sabu ya kasni ya ta kim pat fix lano ban ngin sadon kata joint inspection harangkat ke jingdon lang jongi ki KSU kumjuru ki nongalam jong kisnong lada like ki samlar ki labandon hakte sngi phi ya kata katkum ka jing kli jongi gen kapaning kong kadai beka ki trying ki aya kedukan ban aya wais tuki dekar nrei hakapor bangi kli pilayon em ya ke NOC kimdon teka kaba penlong ru yangi bangin khenra tu poro kadai ka jing kepat jongki rang basnong ma nomor balai kini ki dekar kim khingkor su ya kata ka jinglong sodar snong mengalam snong ma ba kinu ki bar jala banwan buhai dukan ane ban song dukan hangtai ha poyo salang don kam ya ke NOC jong snong ndrai klem chim ya kata ka NOC jong kata ka snong kamut bakim don so kata ka jing khingkor de halor kata ba sodar snong ufon yangi ya keren bat ngi bat ngi sawan man la inspect ro ya kata gayo kata ka artarik ka bangilai hai ni buna ya oktober de ni sotho bangin sim ya ka anyakti kamlong de kapelong yangi bangin wan shane ban le ban aya kata ka complain letter ni Pin Reels Park ya các tiên là dòng pin đơn cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa các căn tiên risau các đây vật cả mút ya upanai ba shipo jong kasnem ha uni upanai kala dei ru ka portion rai ha ka bakisla ding slasi kikup ya karong risau kani ka kentin risau kamut ru ya ka metba jong ukhnam tu da ya kan mau kendit ho lapan mi ta ka pati CTV na ka menta ka jingmentoi upat ba